Hadien ka jingsaphriang kawei ka durkhih kaba la ïoh ring da ka CCTV ha Umsohsun, ha kaba uwei u briew runar u bym ithuh dur khmat bad uba phong ïalade da ka mask, uba la leit ban khylliat ïa ka skirt jong kawei ka khynnah skul kaba ïaid lynti na katei ka jaka. Utei u briew ym tang ba u khylliat ïa ka skirt, hynrei u da shon dur ruh artat bad pyni ïa katei ka khynnah skul. Kane ka jingjia ka dei kaba la jia mynha ka 23 tarik Jymmang 2025. Ki bor pulit ki la pynlong ïa ka jingthwat ïa utei u briew, hynrei haduh mynta ruh kim pat lap dien satia ba u dei naei bad u shong u sah haei, namar ha ka CCTV ba la ïohi, une u briew u deng da ka mask bad ym lah ban ithuh shai ïa ka dur khmat jong u. Hynrei mynta pat la saphriang sa kawei ka durkhih ba la ïoh ring da ka CCTV ïa utei u briew u bym shym deng ka mask bad kaba la ïohi pleng pleng ïa ka dur khmat jong u. Bad kane ka durkhih kaba la saphriang ka dei hi ha kajuh ka sngi kaba u leit ban khylliat ïa ka skirt katei ka khynnah skul. Shuh shuh la pynthikna ruh ba ka riam jong utei u briew ka dei kajuh kumba riam ha katu ka sngi ba u leit ban khylliat ïa ka skirt jong ka khynnah skul ha Umsohsun. La ïohi ruh lyngba ka durkhih ba ïoh ring da ka CCTV ba utei u briew um deng mask shuh bad ïaid ïa ka surok. Where is that challan? Sign? Yes, sir, I have given you.